Ngai kublai ya pi barok ki parok pa jawa ki para bagai sechisin pat akade ko por ka de ka klimat ka mamanta hakade ko por ngadane ka khubor na ka ktien ka jong blai bat ka kerteng je ka ktien ka jong blai ka banga kwa bane share bat phik ta khalong ka daw balai ba oblai u hukum yangi banginom dai ban khuslai lada pin pai bat puli da ka ktien ka jong blai pin shame ka de ka wai benta ta khalong ba ublai umana persya ingi bar hukum persya ingi kum ki bangai ta kalong banginom dai ban khuslai kum kan uksa pensyam na utra Jesus Christ haka gospel ka bakum jong Matias nong ka ban riu pensyam no Jesus wang wat khuslai la ka jong ka jing em nanta ksti ka jong poch ki nong Filipi ka nong ka basaw khot ka ban riu ka tin ka jong blai ka ong wat khuslai ya ka ai ru nanta puli na ksti ban kong ka jong Petrus nong ka basan khot ka ba nhiều aktin joble kong da kaba bread halor jung ya ki jing khuslai jong phi baro tilada ublei hukum baru mana yangi ta kalong banginum dei ban khuslai kai ka daw shalandat lane balai ba ublei hukum yangi ta kalong banginum dei ban khuslai ka daw ka ban kong do balai ba ublei hukum yangi ta kalong banginum dei ban khuslai namar ba ka jing khuslai ka de ka pap hakmat joblei dan apring jong phi phila ban perkhat phila banong hakadu kur komba ka jing khuslai kala ban long ka pop hakmat jong blai tongan pani phi na ka tin ka jong blai na ka sithi ka jong poch ki nong rom na nong ka ba khat sao khat ka ba ar phulai la da pin puli na ka de ka tin jong blai pin shem ba ka tin jong blai ka ong kum ni henry utau bas ngo arta tin la da ubam la pen rem yo da ba shem bam na ka jingen tika ai baro ka bamlong na ka jingai kalong ka pop kan sap ka ktien joble ka ongkom no tika ai baro ka bamlong na ka jingai kalong ka pop kan tigan kali ya fi ka de ka jing kali ka de ka por hato ka jing khoslai ka de ka jingle jo ka jingai ne ka jing arta tian baro phi manjor lang ka de ka wei banta ta kalong ba ka jing khoslai kam dei satya ka jingle jo ka jingai ka de ka jingle jo ka jing arta tian pat ka jing bam ngai ho play pat ka bible ka ong shai ba ka ai baro ka bam long na ka jingai kalong ka pop kan te lada ka jing khoslai ka de ka jingle ka bam ka de ka jingle jo ka jing arta tian ka de ka ki ka bam long na ka jingai ka bamun ka jing khoslai hakmat jo play ka de ka pop nata ka daw ka ba ar balai ba ka ktien ka jo play ka hukum yangi banginam dei ban khuslai ka daw ka ba ar namar ba ka jing khuslai kam wan ra jing man tai ai satya ka jing em jagi uji sukres wang kum no ha ka gospel ka ba kum jong Matias ha ka lanong ka ba henriu khot ka ba ar punyau uji sukres wang kum ne uno te na phi ha ba da khuslai ru ubala ban pentam shipro ela karnyang habau Jesus Christ wang yakane kamur satya bau Jesus wang ba phila ban pentam shipro karnyang han rai kai ka bau Jesus Christ uthmu shalenda bau wang ko ne ka bamun uno te na phi ba phi da khuslai phila ban wan lam jing man toi ai ela ka jong ka jing em don bon ki bangai da supalut kai ka por jang ki ban khuslai la ka jong ka jing em penjen jar ai la ka jong ka jing em da ka jing khuslai paru Jesus Christ wang kom no wang ba ka jing khuslai kanam wan lam jing man tai ai la ni kanom ya rabi ai la da phi kandu ki jing le phila ban khuslai hare ki to ka jing khuslai jong phi kam ya rab satya ai phi ba phin lai la ka jing ha ka jing shisha ka nang pan he chu pan ban ya ka jing ha ka jing em ka jong phi nang ta ka daw ka balai balai ba oblai hukum yangi ta kalong banginom dei ban khuslai namar ba ka jing khuslai ka kejap ya ka ktien ka jong oblai lada pipuli bangana ka gospel ka bakom jong Lukas nang ka bapra de khot ka ba khat saw pin cheme ka de ka wei banta ta kalong ba uji sukra sang ni Ukraine chapang ka pharsi jong nong bet bari ya thu ta kalong ba adon wei nong bet ubet usambai bu ha ba ki saw jek khandau ka ban kong ka de harulanti na ta kisim ki wan ban puno ta ka khan yo ta sambai ba to sambai somla ban sai so ka khandau ka bar ka de ka jakka ka bam da jalliu khandau kade ka jaka ka bom da jalliu satya ta ka khandau hadin bo sambai umik aba ka singi ka shet ter khong uta sambai u yap ter khong no da ka khandau ka balai u ha ba ka jaka ka ba don ki sya ba ki sya ki mi ki jap no to sambai ba ta ki sambai kim chamla ban sai so re sambai ba sa u ha ba ka jaka ka khandau ka ba bu sai so baru tahu sambai sai so lai phusha rubusha ba chispa sha baru jisu batai ka jingmut chakane ka jong jagari ka parsi ta kalong bau tau nong bet de bet e ka tin ka jong play sumbai ban kong ba ba rulanti ka kren sumbai ka kren ki ri ba skau ka tin jong play ba hara aba kim song tho ta ka tin jong play u saitan wan man rong no ta ka tin jong play ba ta ka tin jong play kam chamla ban sai so usambai ba ar wahab ha ka chaka khandau ka bom dalong jalliu ka kren ya ki bri ka ba priang ne ka ya ka tin ka jong play ka jing kamen re ba ki jing tin chu ki jing e ki wan yele
ki thut no bat ki ngai tang sipor kim shamla ban seiso ki ngai tang sipor ka tin ka jong play na taw sumbai ubalai uba hab ka chaka badon kisya ka krani kibri ki ba priang ya ka tin ka jong play han rai ka bible kong kum no Lucas nong ka ba pra khat ka ba khat saw bible kong kum no ba ki jingku slai ki kjap no e ka tin ka jong play sab ka bible kong shai ba ka jingku slai ka kjap e ka tin ka jong play den ta karau day hop hi bo play umana ya phi ba ja ta kalong ba ginom day ban ko slai phinom la ban community ba ka tin jom le kana ba sei so ha ka jingim jom pi lada ha ka ju ka por phi sha ba ka jingku slai ka jim kan wan na ta ka daw ka ba saw balai bo play hukum ba mana yi ta kalong ba ginom day ban ko slai ka daw ka ba saw na mar ba ka jingku slai ka ta ya ka koi ka khya khran changi sabang ni pinchem ba ka jingku slai ka ta amri tang ka ba kan jaman sim changi ka ta ru wa de ka met ka phat changi ba de ka koi ka khya khran changi people ka kitab proverb la nong ka ba khat art khat bar pusan ka bible kong ba ka jingkhya ka donot ubreu ka pendor rengkong ya ka bible ka si kong ka jingkhya ka donot ubreu an rai la da people ne ki bible parang pinchem ba ka ka kentin jingkhya ka donot ubreu ka ong ka ka jingku slai ha ka donot ubreu ka pendor rengkong ya ka momon ka walam ya ka jingkhya ka ba khrau ha ka met ka phat ubreu ka kren ya ka jingbom koj bom khya khran ha ka met ka phat ka jong ubreu proverb lenong ka ba khanyau khat ka bar huar kong kumno ka download ka ba comment kalong ka dawai ka ba bha hari ka man sim ka balwet ka penter khong kishieng sau ka bible kong kumno ka download ka ba comment kalong ka dawai ka ba bha ka moment habo ka download jangi ki bri ka comment kalong ka dawai yangi bat ka ai yangi ka koi ka khya khran ka mat ka phat jangi ka moment ha phenom la ban community ba ka download gp kan comment ha ko ju ka por ba ka jingko slide kan sanchar si sen hi ba pisha ba ka jingko slai ka sanchar ka dono chapi kam kamen balada kam dan ka jing kamen ka dono chapi ka dan tang ka jingko slai suda lada ka dono ka ba kamen kalong ka dawai en re ka dono ka bom kamen kan thau jingpang kan omlong dawai shafi hare kan thau jingpang ta phi kandu kinono ki ba kibri ku bedai ke doctor philaban kali ki hatu dan jingpang na em ka balabon wan shakamet ka jong breu namar ba khuslai 100% ngati kena ke menta bagi doktor kinong don ke jingpang ke ban wana kamet ubreu tang namar ba khuslai der ta karang kwa brang ye phiki bara bangai lemba kiri ki sautli ki dawngi sotu shai ke day hok hi ba ublei usamana yangi ki bangai takalong banginam day ban khuslai der ta karang kwa brang ye phiki bangai naru kiri ke si kut jingmut ba phinom day satya ban sha ba ka jing khuslai kan sanshar ha ka jing em ka jong phi ublei kur khui fi lemba kiri ka thin ka jong ublei